Shubor nakaslem jong unong san Hima. Satang katuk ani Bnai ban kentiu kurim no. Wei ubriu ubatip kerteng kum uketan agarwal ula sya penyap halaga jong ka Baieid ka bambut ban Ïathoh bat u ka ba Khynñiat ya u syariat ringkat u Baieid jongka. Kani ka jingja ka basriam bat ka jingja hasora kala ja halo hagat fort hajan pune hak baningkong kani ka briu ka batmu ban Ïathoh bat uti ubriu ka batip kerteng kum ka siya goyal kala kam ba uketan agarwal ula betuat bat hap hapo Riat kat ba kidang ya syondur. Hadian ke jing toket ke banyak daki pulit dalap sabut bakani ke jingja kamdei ke baja ringkat hendai ke dei bala Khynñiat yu uketan da ke briu ke bamut ban Ïathoh bat u ringkat bat u Baieid jongka. Uketan agarwal ula Leit trekking ban ke siya goyal hado hagat haga sngi pale ke khat pratrik jeliu nak benta ban rekhe ke sngi kha jongka. Lade penbet ya ke sngi Ïathoh jong kini ki arngut ke bandong ha ubnai naiwiang benta usnam. Uketan udi ukhun jong unong khayi ubapau bha ha Maharashtra ya ke sngi Ïathoh jong u latmun pendong ha Udaipur Rajasthan ki bahayeng ki ladap buk lepa ya ke Pales ha Jaipur ka bakat hado khatnyo klur tingka bat la bu lepa ru artali ki leng sun shimet nak benta bandet bu bat let shawi ki nongwan Ïathoh kajing pen kre nak benta kani kajing Ïathoh kalong ke bala penbit penbiang bha ki bahayeng hasem ki lakmen hendai kani kajing ja kala pen kendit ya baro ardiang ki bahayeng. Katkum kajing Ïathoh ki pulit ke siya goyal kamkwa ban Ïathoh bat uketan bat keladon kajing temu ban Leit no na u hak ba kala panjing rap na u Baieid jongka u chetan choldri hak ba kala ong ya uketan ban Leit trekking hak sngi kha jongka bat habalapoi hak tiga jaka ke Riat kala Khynñiat ya u hapo Riat da kajing rap u chetan. USSP Usandip Singh Gill ula ong baga siya kala Baieid bha bat u chetan bat kijwe trilang. Hak jing toket ngilalap ba ucetan ru uladon hak tiga jaka balaja ketika kam runar bat boro arngut kinong syak keno kila kam ba kila temu ban penyap ya uketan agarwal laong ki pulit.